Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi phone singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hndru wei ar nyau lai Naka jingilang bat ki jingia kendu jong ki rang bakor na ki kor baper ki badan hari boy district hakawai kan hon kabala thaw hakini khandiat banai la nangla ban pentelon bala nangla ban lum ban lang ki rang bakor jong ki kor baper hapo kawai ki kan hon kabala tip kum ka senjuk ki rang bakor ri boy district kabalong ru ka sanat trikam jong ka senjuk ki rang bakor ri khasi jantia hakini ka singi ki momenta ka ta ka lai trik unai tong ar jar arab saw kinong ilam nagane ka senjuk ki lapan long biang ya ka jinge kendu jong ki rang bakor ri boy district ban nang penbet ye ki kam ka long kur long jaj hapo ka ne district ban aku juga por pan penbet ru ye ka singi ban pen scam ye ki nong ilam jong ka ne ka kanhon hari boy dikinong ilam ka senjuk ki rang bakor ri khasi jantia u chairman jong ka senjuk ki rang bakor ri boy district uba RR makdo ha ka jingi don lang jong general secretary uba RB makri Rengkat kiwi kinong ilam, hawa penting ulong bagi nong ilam jong senjuk ki rang bakor ri khasi jantia. Kin sawan hiar hari boy district ha ka arpo tarik unai tung arajar arp saw ha nongpo nag bentaban penskam mi kinong ilam gene snat trikam hari boy district. Ha ka juga por neu nong ilam mulakot but where ki paiba jong ki sengkur waper hari boy district. Bakin wan ha gene ke jingilang ban peni ke jingi terli jong ki nong ilam kur hari boy district. Namar habadan ke jingi kendu pararang ba nong ilam kur kindan bet cibun ki jingi mer jemut bat ki jingla ban nang te pen bahaya ka long kur long jaj bat ka khen kur ka khen jaj ha ka bawla kunturu ye ki sengkur ki bompat la banwan se ki jingilang jong ka senjuk bakin sim ye ki nek jing pentip kum ke jing khot lang ye ki ru bat ru andang pedang bet ye ki sengkur la dagi wan penyeso ha ka no por sya ka senjuk namar ke jing temu jong nek senjuk ka long ban te song ye ki jing don jong ki kur baper ban long ke jing scam ki jing peniaj ye ki kam kur kam kha ki kam riti ki kam dustur bat ki wei dalang ni na duk advisor ki menteri kam jong ka senjuk ke jungi kebelang ad hoc hadu mata kan si tengila dan sibun ki jing ikut ki jing rai bi dei bat kan ka kenhun bat ngila jitru ya kinong kitkam ki bansa pen scam da ki rangba jong senjuk rangba kur jong ka briu nyu trap hakar potri bat hakate gar potri kandan ki jing kendu langswa jong ki pararang ba kur jong ka badan hari boy hadin kata misalnya sa ka jing lang ka badan lang bat ki nong kitkam jong ka ni senjuk kirang bakur khasi bat jantia ban pen scam yak ta ginong kitkam jong ka snat trekam jong ka ka sengkur khasi bat jantia jongi ta ka jingi dei bat ka ni nakerpat ya ki kur baro bakin pha ya ki nong khmat jong ki khamtam presiden bat u sekretari jong kawai ka kur makin yawan hante ban pen scam yak kita ki nong kitkam namar kum girurang ba bayalam yang kene ka seng ni iran kam hadu kata banyak trelang baru ki kur po ka briun ni trep ban pen scam yang griti gitu stur ban kersian rayu gitu ki an jong ka sarkar di konsul ka bakalat mu ya ka ban lade le ro ban pentrekam yaki te nimdan sibun ya ka ban ong ban ai diktip akan ka pot sa sisin kata kerpat kalong ba ki kur baro kirang ba kur baro yo nem yo ya ka jing menjur jong ke kur ru ndei sumha banyawan ka si khnang ba ka jing alang kan long song kun bat ka ba song khia bat ka ju ko por ru bat ka ju ko por ru ketika jing alang kan long ha ying dorbar jang snong ye mulong nongpo kabasuk baban yu nepo yu hagitarik ar potrik mentau na Julai hakapor sipo bije na kabanta ki hekhatwe bije na kabanta ki rangbakur bat sibije siteng kapakan tublang bat ki rangbakur jong ka sengkwi te sakwe bat ka jing kerpa mila donro gerai menta kasi ki kendu jong kana eksekutif komiti bakito ki kur ki bompat keloi banyaso hadu kani kasngi kindang wan banyaso na kowe nadu menta hadu ketiga sngi bat la kimla hadu ketiga sngi ru hadin kata kinang la ya kaban
penyesalan makin kekur barkan ka seng mut nom kesenjuk dan man ta sasisin dak jing sukya ban kwa ban penbha ban penitnat ya kalongkur kalongjat yang kejat min rewi jungi la kerpat ya kalong rang bakur jong badan ko riboi kin suha ya ka ban yawan klempep akate ka si khnang ba nyo ya kejing sai kibia dei ba kejing temu ba kejing anut jong kan ka seng ka ba kentublang bat rikasi bat rijantia kunju ko riboi ba lupa ko kasi ditang kini hiki jingku pentip ngai lang ba pi ban ngej ba kanong kejing kwen ya ka district riboi berkoi ha ka don kan ka seng hukum kan ka benum ban lang te som ya kanong kur lang jat jong baro ka don ha syong kan ka district riboi kejing kubresh